ka jingkmen kaba khraw ba hadien bun phew snem ka jingap khmih lynti bad ka jingangnud ki paidbah ka shnong Diwon mynta ka sngi ka la urlong, ha kaba u MLA ka Nongpoh u Bah Mayralborn Syiem da lade u la plie paidbah noh ïa ka Auditorium Hall ha ka shnong Diwon, ha kaba ïa kane ka Auditorium Hall la ai nam ha ka kyrteng u Late Dr. D.D. Lapang, uba dei u MLA barim ka Nongpoh bad u Myntri Rangbah ka jylla Meghalaya. Ha kane ka sngi, nalor ka jingplie paidbah ïa katei ka Auditorium Hall, u Bah Mayralborn Syiem u la plie paidbah ruh ïa ka ICDS Building hapoh ka shnong Diwon, kaba la long shisha ka jingmyntoi na ka bynta ki paidbah nongshong shnong ha ka shnong Diwon. Haba plie paidbah ïa kitei ki kam pynroi la sakhi lang ruh da ka jingdon lang u Raja Brahma, Project Director ka DRDA, Bah Eric Dkhar, BDO ka Umling C&RD Block, Bah R. Kharshilon, Child Development Project Officer, Bah Balajit Rani, MDC barim ka Nongpoh, Bah Bishar Tymung, Rangbah Shnong bad kiwei kiwei ki riew rangbah bad ki nongshong shnong na ka thaiñ Umden bad Diwon. Kumba la pynpaw da u Bah S. Khymdeit, Secretary Shnong ka shnong Diwon, u la ong ba ïa katei ka Auditorium Hall la tip mynshuwa kum ka Diwon United Youth Association, DUYA Hall, haba la seng naduh u snem 2004 da ki club kiba don hapoh ka shnong Diwon, bad dei lyngba ka jingïohi jngai u Dr. D.D. Lapang ïa ka jingdonkam ïa ka hall mynta la urlong ba ka shnong ka la ïoh ïa kane ka Auditorium Hall. Ki rangbah kiba don lang, ïa kiba kyrpang ïa phi, kabu na ban ïoh ban pyndep ïa kane ka kam ban plie ïa une u mawtaplet bad ha kajuh ka por ban ot ïa une u ribbon ban plie paidbah ïa kane ka Anganwadi Center namar ka jingmyntoi jong ki nongshong shnong hi baroh. Father Roy Sir Lapang. His name is in honor of his memory. Thank you so much for that. Thanks our ex-MDC, sir, for the Thank you, CDPO Kashram, for the, you know, colleague with Rishma, but perform regarding the initiative of the Anganwadi ICDS program. Ai khublei ïa baroh da ka kat ban ai mynta sngi ban ïa Secretary jong Diwon, VO, Anganwadi, ASHA, kiwei kiwei bapher bapher, no, nongshong shnong, khamtam noh ïa ka press group, ba shibun ba don ka mynta sngi. Just a question, no, Diwon ba long mynta sngi ïoh ka, no, scheme jong SWP, ba la pyntrei hok, la pyntrei shitom hok, itynnad ine. Ka long tharai don duna ba shnong hapoh tharai ka constituency na ka Ri-Bhoi, altogether ka district itynnad, treikam ine. Mo, ba long duna ba. Te ngi kumba project director, ngi bun ba scheme pynïaid ïa ka lyngba jong ngi to the government of Meghalaya, the central scheme, the government of India, ngi peit ma, Diwon pawnam ha, tang jong kam leh, ma, kam tang the sericulture, textile, the honorable cabinet minister, and visit ngi long program, Diwon is geotag, ma, jong shnong. Kaba nyngkong, la ïoh ban plie paidbah ïa kane ka auditorium hangne. Kaba mynshuwa ngi ju tip kum ka Duya Hall. Ïa kaba la pyndonkam na ka por sha ka por. Bad kane ka dei ka hall kaba ym shym pat la ïoh ban plie ha kiba bun tylli ki snem. Bad Ngi sngewkmen ba na ka liang jong ka shnong la shim ïa ka rai ban ïa beit lang ban ai kyrteng noh kum ka Diwan Auditorium. Ki nongkren shakhmat ki la kren ha kaba ïadei bad kane ka hall. Na ka liang ka jong nga ruh kum u nongshong shnong, ngi kynmaw ïa ka jingïaid lynti jong ka Duya ha ka por ba la dep. Ki founder member jong ki saw tylli ki club kiba la pynlong ïa ka Duya. Diwan Sport Club, Diwan Cricket Association, Armed Sport Association, bad ka Musical Association. Lai tylli, ki saw tylli ki kynhun kiba la pynlong ïa ka Duya, Diwan United Youth Association. Ki nongïalam, Bah Everest Mynsong. Lama shibun ki jingeh, kine ki dkhot ki tip kiba dang ïadon. Kumno ju ïoh thaw, kumno ju ïoh jaka, kumta kumta. Bad kine kiei baroh kine ki jingai mynsiem ki jong i MLA jong ngi ha katu ka por, Bah Heh Doctor D.D. Lapang. Ka don ka application ïa kaba la buh ha i na ka bynta ban ïoh ïa ka ïing dorbar kaba itynnad kaba heh. Bad haba kine ki saw tylli ki association ki don ha la ki jong ki jingpan, ki jingai jingmut ki jong ki ba long ba balei kim buh noh da kawei ka kynhun kaba kan pynsuk ïa nga kum MLA ban ai ki jingïarap shisien ai ha kata ka kynhun ba ngin ïoh ïa ka hall kaba bit kaba biang. Bad ka Duya ka la mih, la pynlong ïa ka, la seng ïa ka da kitu ki rangbah la dep pynjer kyrteng. Bad ka kam ka la sdang ban ïaid. Bad kane ka building kaba ngi don mynta hangne, kane kaba la don shibun tylli ki scheme ki la rung hangne. Ym dei tang kawei ka scheme, ka jait scheme. Ka scheme MLA SRWP ruh ka la rung. Ka scheme mynshuwa SGRY ruh ka la rung. Kiwei ki scheme kaba na ka liang jong i Bah Heh Lapang la pynshah ban pynrung ha katu ka por na ka bynta ban pyntyllun ïa ka kam. Khyndiat la tu, khyndiat la tu. Ha ka executive committee kaba mynta ka don ka jingpynsngew pynsngap na ka liang ka jong nga ruh. Ngi kwah ban pynsah ka kyrteng jong i Bah Heh Lapang ka dei ban sah, ka dei ban neh ha kane ka shnong kaba u Bah Lapang ha katu ka por u ïeit bha ïa ka shnong Diwan. Ka dei kawei ka shnong kaba u ïeit, u sngewtynnat. Bad ki paidbah ka shnong Diwan ruh ki ïeit ïa i Bah Heh Lapang. Bad dei na kata ka daw, na katu ka por hadien ba la ïoh ban sdang, ban shna, ban ïaid ïa kane ka kam, la don hi ka jingpyrshang ba dei ban plie noh. Te ki don shibun ki daw ba ngim lah ban plie officially ïa kane ka ïing. Bad ba ngi sngewkmen mynta ka sngi la lah ban plie paidbah bad ka kyrteng jong i Bah Heh Doctor D.D. Lapang ka la paw ha u Mawtawblet kaban sah sha junom. Mynshuwa ka dei ka paw.